ngai ku belai pi we ya kana kapor ki perlok ba ro ki baju snap ya kana ka jing duai bat di kubor ba lengkot bahana ketin ka jong utrai ngaduai ba belai unda kur kui pi we pin long ki ba man bha ki ba sham bha ki ba roi ha ki liang kamen ba ka liang kamen sem ha ki liang ba ro kum ka perthai bangi imanta ngidana padeng ka jing seir ngidana padeng ka jing sheptieng ngidana padeng ka jing kutlat ngidana padeng ka jing perkhat ki babon jat ki wan aga jimu perkhat ki jongi kingin sibun ki jing keli ki dan haritang ka we ka jubab ka de ka ba utrai ubalong uju menin menta ba chabam jukut ublei jongi de ublei ubakloi ban jubab ublei jongi de ublei ubakloi ban le ki kampla harangim tep lano kini ki kin lai ngam tep lano kini ki kin lai lano kin kut hari ka way pat ngatip bat nga sngotu bat nga scam ga do no da ka jingmut ka janga ka ta ka de ba utrai uban sapan laj yangi utrai uban yada yangi namar de ublei ubadan bor baro namar ka ktien ka jong blei ka ong bala rangi ya lamba ka them ka sirngi ka jingyap ka nompen sniu yangi ublei ong namar ka jingera ka jong ublei ukular banyada yala ki kun bat kita ki ba jan ki ba i ublei te kum kanu ka do not ngidan kum kanu ka jingmut ngidan compare utrai umpen kudo umpen rem yangi handre ublei ubakloi ban i yangi ubakloi ban mab yangi ukloi ban de ublei ubakloi ban sumar banyada yangi ngidan kam ban pas utrai ngidan kam ban ai no ka danot utrai baro ka we kalong yeng ka jampi ka kot ka kya jampi ka yeng ka sam jampi ki khun ki kti kin man ki parai ki me imei pa ki long yeng ki long sam jampi baro shikure ma pi baro pi de ki jong blei wa ni ka danot ka jong trai jan cho trai wanum du jing kermen pe cho blei uni du blei ubala ban pen kala bat de blei ubishna lanti wat hapadeng ka duriau ka basau ushna lanti kano tamengai pi ki bade ki khun ki jong udalile unum eno yangi nganya lamanta ingi we pi we ka jing duai ko pa jingi ba habneng ngawan sa si sen ha kerteng u jisu kana ka por ngawan ban ai ngu yame ko pa ba mede blei jong ki kamba blei jong ki kampala ko trai ngaduai ya kana ka por ko jisu ko pa ba men kurkhui we pi we ko trai ban men penlong ki bakin terang bakin seliang bakin iet bakin cheptiem bakin wat yame ko pa ningkong dunga syakri ko pa kabide bakan ka men sim jang jing cheptiem ka men sim jang jing pentiem ka men sim ko pa ka bawan ra shibun ka jing kulmar ha kerteng u jisu ngapen ken riak no kini ki baro ha kerteng u jisu ngapen ken riak no kini ki men sim ki bawan ra shishai ka jing tieng ka jing cheptiem ka jing kulmar jimun ngapen ken riak ha kerteng u jisu trai mi de blei jong ki kamba mi de blei bahajan e ko pa trai ngaduai ko jisu pendap i we pi we ka jing suk ka jeme pendap i we pi we ka jing suk ka jing kemen ka jeme ka jing suk palat ka jing syampang kan rijajai ka do not ka jing perkhat ka jing kine ka por ko trai namar ka jing syeptien kam juwan na me ko pa ka jing pun kulmar kam juwan na me ko trai ka jing artatien kam juwan na me ko trai na me ka wan ka jing syania na me ka wan ka jing tengen na me ka wan ka jing nong atkar ko pa na me ka wan ka jing shlur ko pa na me ka wan ka jing suk ka bajanai ko pa na me ka wan ka jing pin khia ko trai hakane ka por nga syakri we pi badan hapadeng ka met ka bapang ka basitam nga duwai ka jing pen khia hakane ka por ka la bande ka kano ka jing sitam ka la bande lamba ki thet gilam de ki thet gilam de ki do jam ki badan hapo jang ka met ki la bande ki shieng ki la bande ki kren shieng ki la bande ka khmat ki snyu ki jampi ki la bande ki benta jang ki binyan ki do binyan ki skor ki la bande ki kino ki benta ubutlum ki rendang ka terpeng jampi ka try ko jampi ki kejat ki batersan ki baklut ki kajing bam yo thia bro shimet kajing ling a kajing pisa kajing snew jong kajing snew dur jong kajing shitom ka balapan snew dur ka met ka phat ka jampi hakir kam ki ba pher kajing mi khnyang ha ki dur ki dar baro nga hakerteng u jisu nga keren kajing pelat kajing pen khia akane ka por hakerteng u jisu
try nga shakri ke jing pen khia ka snam ka jame ko pa kan yo ko jisu ban pen khia ki kan yo ban pelaj ki kan yo ban yada ki kan yo ban sumar ki ko pa try ka snam ka jame kan pen khia ta ki knyang ge mi ka dur ko pa kata ka met ka balas niu ko try jisu kita ke jinglong jong ka met ka jinglong ko try jong ka met ni barok ka wei ko try kila ban de ki balas ngai pala kila ban de ki bala rai ko palat ko pa kila ban de ko try jisu ko pa ka jing ka jing duna ki hakiliang ki vitamins ki protein sekini gino ki benta ko pangan duai kan ka por ka jing pen khia ka bana me ko jisu pen khia ki khun ki jame ko pa kan ka por kanu ka jing sipang ka kanu ka jing pang ka ba ka jing pang ka ba jur ka jing pang ka ba umi dan lan mi dan lenti shu mi dan jing kerman shu handrai ha kertengu jisu u blei u ong ngalong u blei bala balne ki baro try pen khia ki ko pa da jinjam snam jamela pen khia da jinjam snam jamela pen khia kaktian jame kong mela pa kaktian ba pen khia yang iko pa kaktian jame kong ko jisu mga bangan pen khia sa sisen mi ong ko try pen khia we pi we ngadwai ka jing suk kalong yeng kalong sam we pi we ngadwai kalong yeng kalong sam kin ma ka jing suk ka jing it ka jame ko pa ai ka jing long ka we ka jing atli ko pa ngadwai ki bam sham ki bam pat sham yo khon ki bala don kam shisha bandan ka family ngadwai ka ni ka por ki pat yo khon bar ki bala don kam ban yo la shing kurung bandan la ka family ngadwai ha kertang jisu nga keren ha ka ni ka por ha kertang jisu bakin don ko try ki bala de bandan la ka family ko pa bandan la ka long yeng ka long sam ko pa don ki ba khuslai ka bide ka kerta ka bala he don ki ba khuslai ki ba ong ba mbyang ka kam kum no kin shim ngene ka senjam ki don la ka jong ka jing khuslai ki don la ka jong ka jing mut ka jing yoi ha kertang jisu ha ka por na pen prano kita ki men sim ka jing long confuse ka men sim ka jing kulmar jing mut bat nga duai ko pa men play kala lenti ko bade ka kam ka jam men play kala lenti ko bade ka business men play kala lenti ko try bat nga duai ka jing seiso ki pelakon bat fin long ki ba seiso pediang ka por ha kertang jisu banga duai ka jingit ka jong try kan yo jaka ka long yeng long sem nyapi utrai un tei ka long yeng long sem nyapi try nga kur kui wei pi wei ko pa ngai ngu ngas ngongu eme ko pa shame batang shame ka buram ko try ha kertang jisu ngi duai ngi pan amen but amen ublen kurkui pi share lam gani ka message but share lam gani ka jingdwai but ublen da kurkui pi haki benta baro ublei udan hasenda jongpi but ublei ba im but ba shisha ka kerteng ka jungu kalong halor ki kerteng ki khosi kindem utlead on pla bo jisu de utrai ublen kurkui pi amen